khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki bahaïing hasem jong i heprit haba shai hun shisha shangdiar, iba la khlad noh ha ka 1 tarik u bnai Jylliew 2021, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei ïa ka Dorbar Shnong Langja lem bad ïa ki paidbah nongshong shnong kiba la ïadon ryngkat bad ki kum ka ïing ka sem ban ïawad ïa ine i heprit haduh ban da lap ïa ka met ïap jong i. Na ka liang jong u Bah JTS Thongni uba dei u pasan jong ine i heprit, u la pynpaw ruh ïa ka jingai khublei kaba kyrpang ïa ka tnat pulit jong ka West Khasi Hills District, ïa ki VDP CNA, ïa ki seng bhalang bapher bapher, ïa ka Balang Presbyterian Langja, bad ïa baroh kiba la ïarap bad ïadon lang ha syndah jong ki ha ka por ba ka ïing ka sem ka la mad ïa ka jingsngewsih. Shuh shuh u Bah Thongni u la ong ruh ba na ka liang jong ka ïing ka sem ka pynrem jur ruh ïa u riew thrang snam uba la nud ban dkhat jubor ïa ka jingim ba lui lui jong ine i heprit iba dang 3 snem shiteng ka rta, bad ha kajuh ka por u la kyntu ruh ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban kem bad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa une u nongleh kam bymman. Te na ka liang jong nga kum u pasan jong ka haba shai hun shisha shangdiar, ka khyllung kaba la shah ïap dusman ha ka 1 tarik jong u bnai July jong ka snem 2021, hangtei hapoh shnong Langja. Nga wan hangne ïa kaba pynpaw ïa ka jingsngewkhia, ïa ka jingsngewsih kaba khraw halor kane ka jingjia kaba la wan ban kah dum ïa ka ïing ka sem, ki baroh kawei, kur ka jait, ka mei ka ha, lyngba jong kane ka jingjia kaba sngewtriem, kaba sngewngiew, ka jingshah pynïap dusman jong kane ka khyllung. Te lyngba jong kane ka por ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang, da pynrem jur ïa ki nongleh kam sniew, ki riew thrang snam kiba la nud ban shim ïa ka mynsiem ba lui lui jong i khyllung iba dang tang 3 snem 7 bnai ka rta, khlem don shuh ka mynsiem ka tip lem. Hooid, tang mar ïoh jingtip ka khyllung kam don shuh ha ïing, por janmiet ei ei ngi la pyrshang ban ïawad shane bad shatai na liang ka ïing ka sem. Te hynrei hadien katto katne por ba ngim lah dien shuh, ngi la pyntip sha ki volunteer jong ka shnong Langja, sha ka dorbar shnong baroh kawei. Bad hadien ba ki paidbah ka shnong ryngkat volunteer ki la wan ban ïarap lem ban wad, la lap noh tang hadien katto katne kynta na kawei ka jaka krem kaba don tang kumba katto katne meter na ïing sah kaba dei hapoh kper hi jong ngi ki bahaïing. Te lyngba jong kane ka jingjia ngi da kiba sngewkyndit eh ngi la ai jingtip sha ki police, khamtam eh hangtai ha Langpih AB camp. Bad tang hapoh da ki khyndiat kynta na ka liang jong in charge jong ka Langpih AB camp la wan ryngkat ka team ban ïadon ryngkat ban ap miet baroh shi miet ïa ka met ïap hapoh ka krem. Te kum ka ïing ka sem, hapdeng jong ka jingkah dum, hapdeng jong ka jingsngewngiew, jingsngewtmang halor kane ka jingjia, ngi la rai ban ai FIR bad ban wad ïa ka hok jong kane ka khyllung sha ki bor jong ka aiñ. Te ngi ïohi shisha ïa ka jingla kloi jong ka police department ban wan ïarap ïa ngi, ha kaba na ka liang jong ki police tang hapoh 1 kynta ki la poi ha kajuh ka jaka nangtai na Langpih. Bad ka dei ka por dum mynmiet, baroh shi miet ym shym lah ban leh ei ei. Bad ngi sngewburom, ngi sngewnguh eh ïa ka police department kaba tang step phyrngap la wan poi na ka liang ki women's police jong ka Nongstoiñ Police Station ryngkat u DSP Crime bad ka kynhun ïa ka ban investigate lane ïa ka ban wad bniah ïa khnang ban lap ïa u nongleh kam sniew bad ïa u riew thrang snam. Te ngi sngewkmen shibun eh ban pynpaw ka ïing ka sem ïa ka jingsngewnguh nyngkong eh ïa ka dorbar shnong Langja, ki volunteers kiba la don ryngkat, ki seng bhalang kiba la don ryngkat, kyrpang eh ïa ka kynhun volunteer CNA nangne na Nongstoiñ kiba la poi naduh kato ka miet hi ban ïa ap miet lem, lem bad ngi kiba ha ïing hangto ha ka krem baroh shi miet ba la don bynta lang. Kyrpang eh ngi ai ka jingsngewnguh wat la hapdeng jong ka jingkah dum ïa ka jingla kloi jong ka police department hapoh ka jingïalam jong u SP jong West Khasi Hills, u la shim khia wut wut ïa ka ban investigate, ïa ka ban wan wan bad ban lap ksai ïa u nongleh kam sniew. Te da kaba sngewnguh eh kum ka ïing ka sem hi baroh kawei, ngi phah ïa ka jingsngewnguh ïa ka police department baroh kawei, naduh ïa u in charge jong ka Langpih AB camp, ki Women's Police na Nongstoiñ Police Station, DSP Crime, u SP ba don burom jong ngi jong ka West Khasi Hills, kiba la leh ïa ba donkam baroh bad kloi katba lah, ki la lah ïa ka ban pyndep katba shong ka aiñ bad ki la aiti noh ïa ka met kaba dang sah sha ngi ka ïing ka sem ba ngin ïoh ban pyndep ha ka sngi Saitjaiñ. Bad haba ngi la lah ïa ka ban pyndep ryngkat ka shnong ka thaw, ryngkat ruh ka balang baroh kawei. Hooid, ka don kane ka por kaba eh jong ka jingdon jong kane ka khlam coronavirus. Te hynrei ngi sngewburom, ngi sngewnguh ka ïing ka sem ïa ka shnong ka thaw, ki marjan marpa, ki lok ki jor, bad kyrpang eh ïa ka balang Presbyterian Langja, ki bym kheiñ shuh ki la wan ban ïadon ryngkat lem bad ngi ka ïing ka sem, ban ïasngewlem bad ban pyndep ïa ka jingleh niam kaba khadduh ïa kane ka khun kaba ïeit ka jong ngi. Te kum ka ïing ka sem ngi da kwah eh, ngi kyrpad jur ïa ki bor jong ka aiñ ban ai ïa ka jingpynshitom katba shong ka aiñ ïa u nongleh kam sniew, bad ngi kular ruh ha khmat jong ka aiñ ba ngin ai ka jingïatreilang bad ki bor jong ka aiñ ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, khnang ba ka imlang ka sahlang nangne shakhmat kan wan biang ka jingshong suk, ka jingsngewshngaiñ, khamtam eh ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Te kum ka ïing ka sem ngim don ei ei ban siew kylliang ïa kiba la ïadon kti ban ïarap ïa ngi, naduh ki seng bhalang, shnong ka thaw, ki lok ki jor, ki khamtam ïa ka police department. Bad ngim lah ruh khlem ban paw ka jingsngewnguh ïa u MLA jong ka Nongstoiñ constituency, Bah Maximilian Basan, iba la ïarap ïa ngi kum kane ka por ka dum da kaba la ïarap bun ki bynta. Bad kumjuh ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh u ex MLA jong ka Rambrai constituency, Bah K.P. Pangniang, iba la wan ïa ka ban pynshngaiñ lem ïa ngi ha kum kane ka por. Bad kum ka ïing ka sem ngi phah ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kine kiba la ïadon kti baroh ïa ban ïadon bynta lem bad ngi ka ïing ka sem hapdeng jong kane ka jingjia kaba sngewngiew, kaba sngewtriem bad kaba sngewtmang. Bad ngi da kyrpad jur sa shisien pat ïa ki bor jong ka aiñ ba kin pynshitom ïa u nongleh kam sniew katba shong ka aiñ. Te ngeit skhem ba kane ka khubor kaba na ka liang jong ngi kum ka ïing ka sem ngi phah lyngba jong phi nongthoh khubor kan pynkyndit bynriew bad lehse ba kan long ruh ka nuksa ha kaba ïa ki nongkam sniew ngin ym dei ban shu ïeh kumto ba kin ym ïoh ïa ka jingbishar. Bad ngeit skhem ba ka jingbishar hok kane ka khyllung ka jong ngi kan ïoh ïa ka hok kaba ka dei ban ïoh, wat la kam don shuh ha kane ka sla jong ka khyndew.